Shubor nagaslem jong unongsan hima. Kesenjuk ki hima arliang wa yam mau plang welfare society kala penlong ke tamasa bam nyang plang kaba ar hakasnong saumat haga arp santri urisau arajar arpulai bar ka jing temu jong ka jing penlong jaga ka program kalong ban kintu yiki nong song snong bakin nam thang dusman yiki klau ki betap ne penjot yiki mei mariang badru yiki saudong saukun jongka cái trình má ngân chưa cái đấy và đây trình bao một bằng nhà bom tụi hai đi gặp lòng nó Hagani ka sngile don langru ka deputy commissioner ka East Khasi Hills Kongros ta em kurba kabada long kong kongsan pat kabada shimru i ka benta ban plipat ba ye kani ka tamasa harengkat ka jinge don lang upa ki nongsteng BDO ka mau plang CNRD block upa tambor lingdo founding chairman ka sunjuk lembat ki dikhot ki nongelam shnong na ki shipho hima bat ki wei de Narinsan ki surtin rai kenran ran boy bulan Dari kasih ki sudrang Narinsan jong ka temkarai Dari kasih ki sudrang Narinsan jong ka temkarai Hagani ka sngine lor unyang plang kala don ru ka jing pen inam ni ki tiar ten rai ki jing bam ten rai na lor ki wei pat bat kala don ru ka jing ya bam nyang plang da ki bara shakhot sngop ha harengkat ka jing sakhilang jong ki nongelam jong ki kin hon self help group ba pher haki baba empat đây trình bam bakordor bat babang bat ulang ru kenjatawai ubala ban penjem ye pangsu idon nang niu dokhau baro kitip idon ki stol hang ni idon bun ki jing bam tenrai jing bam khasi idon ki umso idon kini ki ice cream ki basna na kini ki hima ki jongi ki bun ki stol hang tai bat kajing temu jengi pate na kahima kalong tadi ke festival jengi kalong ba ngin kentiu dese ngin penitu no sak sarkar ya ki jaka ki bai tenat ki jengi sini ki lum ki wa ki ba baro cikta kimnon batip bat kenang don sya ki jaka ba sekendong isu ke batmai kadai ke bala nado kilong kini kuma kilap le ya kane tendai ski te menta imat kelas dangja te kidon kiba hakisnam kibla le nyimpat ye le yang naga ba ke naga bam nyang plang festival kidon tang kibre kidon tang kinong song sinong kilong keme kilong pa ki khon samla ki balej bantam yo nyang plang bat ki bam halayeng lane kaca begidon kam menshua bangin ang kena kadon kata kejingnya bam sirah shua bangin ot yo ngin lum yo kuba kadon kata kejing bam sirah kadon bat kata kejing bam ba ngiju ya bam kata kapor ba kila ik soping yong ka bam sopi dan kini kejing bam sirah kejing bam sopi pat kini kejing bam ki tradisional ki bang ju ya bam Hendai menta kelas sedang banjano. Barka juga poru nagaliang ta sorkar ngasngo ba kam phai khmat sha kala ka jong kari la jong hendai ka phai khmat sha kari no wei. Larang ya keren kum ngene ka balong ka blossom ka cherry blossom festival ka balong hari boy. Hani gunai banwan une cherry blossom udawan tangkan wasnem hanai hari jengi. Hendai kumutiu du saw kidon kisentiu do mau stiu ke badon ndai ka government jemi kam du phai khmat te ndai ngisibun sungo nomar ka e ke ba kile ka e ke ba government ka le ngasngo ba ka le nam tak ba bahatam
Ndai yak terai la jong ibon ki klet no. Te haju ko poro habang ya keren. Ba boro bagi ong ba ikwa ban perung no yak tak tin khasi. Hata ka khandit ke bapra. Ndai kam ne subjek ndai ngasu ong ba wat haba bon ke balang, wat haba bon ke program. Nila klet no ban keren dak tin la jong nila keren dak tin no wai. Te ngasunga bonong ba ka government of India ka dai ban delay namar ba la bon ni bangi la klen la dangin ong tiasuk mai pang yang good night pa ga good night good night daddy good night mom te kumno kan ba nong bangi kwa ta ka tin la jong bang kan ni kan ruspa andai ke badang penuspa ya kariti dustur ba penuspa ya tin ka dai ki nong kendong bat giba sumar ya kamariang umdai ginong sor umdai beruspa andai kidai ginong kendong kibaduk kibarang li ngajukan mau ya kipor ya ki bangelayo snow ya ki brio kumno ba ki panon kam ya ki ne ki ya ka bangingi don belai na kamariang hanrei ki por ki poi kensan kendet kumayo trong sen gulong uling do na ki malingyong bangyo i bagi cloud jung i klanang selen lo iru ba kajing pendon kam pathar jung i kiding ki se bagajing bom pet bom jungo bagajing bom sumar bagajing bom don bakit kli ya ki egi bangi don kum tangi la seng ya kasenjok aus ne marjar khatway barga kam bangi dai banle kalong bangin sumar ya kamariang daga bangi penduna no ya kajing pendon kam ya giding thang gejungi bangi ong ya ginong song snong snow bha wat set jing bam sniang shu itai dei i plia ding i rit bangi pansyang ban ai si pat ba ban lai ya slok bat ki kada do bangi layo adu si faut ligi ma bat prapon reut lagi senong meja senok tilang bat namta hadin mengilayat ya kani benta ila samru sayo electric rice cooker saya ginong gendong bakin dem dei syu ban pelut han geding ka bakin thang en rei ba snowsi kalong bahaba ki penon kam ya kini kalau kadon ban kajing thut haka light namar ba bon ki ying nong gendong ki don tang sibol lane ka wiring kambiang kum tangila hapan perkhat bangila mir jumut biang ba usna mar khat saw shwa ba ka sarkar India kan yo ya ka bakan le yang ka bakalale kala penlong yang i bangin yo ban ai ya ki LPG connection bad mentangi yo ban ai hadu ku masaw hajar sanspa ligi connection na ki hinyo hajar nyo spa ki long yeng ki bangidon hapo ka sunjok tungin ang jing tapti na mentang ka jingjok ngila pedru bangidon kam bawat ki akan wadi center nang taki school nang taki ne ki dukan ki badijing di yo i badon sibon ki nga ga bayeng yo i don sibon ki ding thang ki baki kintem untang ila ai ro shaki bad kala long ka jing ke ku ba kraw na ka banta jongi ka wei ga banga sngo tna de ka por ka banga tang yeshong by DC kat bay dang yo sngo wiling do hi malang yong lakren yong to ong kat no tangli ki juala scheme hi kwa ban yo ya gani ngila don lupa ki list bad ki staff ke jongi tegum tangin sa ai pi mam ngi sawan bay yeshong bat pi ya ka kamra jong pi ka badai bat pi ngi se kren ban ngi scam si oban pendep hakatem ke jong pi lane ka ni ka por ba pi bat kum ka DC jong ka East Coast Hills na ka benta gini ki baro ka marngi ya mangi trekam nga kwa banya thuru kindian na lor ki kli nong senchar ki bawan ban seng ya ka senjuk ki hima aliang wa amnya mau plang welfare society ni donru ya ka team ka ba ka wei ba ko hima ka jet i wei kin thai ba di wei shin rang bagi khot ki community facilitator doru ki hima ki ba khambun ki shnong ngi airu saki assistant community facilitator bat ngi don menta baro san pongut ki CF ki mengi khot lengkot ki batre ki hima ba per bat ya gani ka jing pin biang pin bit hang ni ka hang ka diga jaka mengi don ka dailing bagi CF bat le bagi youth volunteers ki ba man lagi shnong i don i wei kin thai ba wei shin rang ba wan ban mi khmat bat hakani ka tamasa ka menta ka dai ki CF bat ki youth volunteers sa ki maling yong ki bali ban shim ka jingkit kli abang ila form ria ka committee kata ka bam yang plang organizing committee abalalam khmat da iba khongsit iba dan bat ngi ka por hakaba ila yo ban yalam kumjo iba son nong tai iba shanbor kharteng ba ki wedi ki bali yo ban yalam tong ina jing thap ti nam ta kani kalong sisa ka ka ba ikemen bat ka ba isongkun ban ui ya kanika jingrakhe lani kanika tamasa ka ba phi phile penlong ha kanika singi ka menta kumba ka jingtep ka bangalayo kani ka dei ka jingrakhe ka ba ar
hakaba philayo ban penlong ya kani ka tamasa bam yang plang hang ni hapo ka hima lenyong hakani ka chnong saumat ka jongpi ngasukwa ban pen kenmau hang ni bawat sapo kithan ribhoi ru ni barok ni tip kadon kata ka jingya bam yu ta nyang taser lane ta ka world cup utau nyang world cup basitlong sisien sausnem te kaniru kalong kata ka wei ka rensan nakabenta jongpi kumki dekhot jong kanika jing rakhi bapin ya promote ya kani lani bapin kentia ya kanika jing rakhi ka jongpi nakapor syakapor hakum kanika por hi mentang akan mau ya kata ka jing kren lani ka jing ong ka jong umelung susutham hakabawong ka jing start ngi wat saudong perthai henre ka jing start jong kari nim tip ea kaniru kathau amtang ya ki bawan hakani ka jing ya kani ka tamasa henre wat kathau yanga hi simedru namar wat ladang along makana uta u video jong kani ka mo plang sin RD block ngaladon nadu kipor ki ba mensyuah henre ngam sim latip bakadon kani ka jing rakhi ya kani ka tamasa ka jong pi hadien ka jing ya keren bat kini ki nong yalam jong kani ka than himalen yong ngilayo bantip ru ki bon kita ki jaka jengok kai perthai ki badon saudong saukun jong kani ka mei mariang ka bau blei trakan rat ula ai bat kalong ka aka ka ba sumusi pat hawi kaliang ba empat dadon than kata kabakin tip ki breu ki manabar khamtam ki banasor lani ki banabar jong kajala henre nga khmilenti banang ni syakmat pat kan compare hi kumbala ya keren mene bat i madam ilaong ba nginya perkhat kumno ba kini ki jaka jengok kai perthai kumno banginya yale ban ya promote yaki kumno ba ki breu ki banabar kini yo ban wan rung syakini ki shnong ki jongpi khnang ba kan long ka jingker khu na ka benta ki nong song shnong hi hakaba kan he kanyar kata kakamai kakaji kakai kapateng ka jong phi ka jingwan jong ki breu ki banabar ru kumjo te ngarungam na bun ktien than namar ba labun ki jingpen khre nak benta kan ka sngi kum ka jai benreu ni kamya katu ka jing bamya shania iwe ka kampat klan ka malong menta re ka idea jong ka government hi brok we ka long baladang idan man la katliu yeng di bandan iwe member jang SHG kani rap bahan namar belai bon sin kamtam akan dipertai social media menta ladang idan kamban pha akan no information syakashnong de ladan iwe member haka SSG mo haka no shnong habaro gishnong kani rap baha ban penpoi hi khubor jang sarkar wood instant mo baki ang dak pareng instantly menta tiga ni gede ngi aku blay gi no punya snong nama lada dei kirang ba ki bakhang la gi longkme mo ngagum ka longkme runga karpat gi ni kirang ba badan hang ni bakin ye pensilori gi longkme gi jongki kon samla jongki bakin ye shim bentah gi kampanya snong ngam ong ye ka dorbar hendrai haki kam ki jam hasnong athau namar bang isyam baka snong ka badan ka jing ye trailang habaro giliang kadan kajing baha kajing roy haka nga setenat bahaban sengap namar ba kajing sedang jong kanika program kanika ba ar bolong iba mo but ngi yo iru namar ba ngi kumbok iba mene i ba free mo bangila siya buat teneng but kanika ka ba ni kelat no ya laka jong sudai ba kata ba piong namar ba kumnungin panik tin la jong ba hayang ya keren preng ma te yang treng ya haban penslur yigi kon la jong ru bakin kren la kaktin la jong hakasnong la jong wadaki ok ndo ki para lok para jor harum haneng rukin kren yaktin la jong ngan ong ipi sakaway kini teng ya be bani school pareng mo Andai ngasyam ba yakaway na ki subject ha school dala ban hikay gi kuan jong pi da ka tien kasi gata ka diga jingken kade ka way ka subject ka ba bha ban hikay da ka pare ban ngasyam ba kituki kena ki ba late school kasi section kasi mo ka foundation jong ka maths lane ka jingken ka klan ba kanong rim ka klan ba kamot ba yaki concept mo ki ang ki concept na malada ka foundation jong pi kam klan lada upaya jong yan jong pi am klan ka kaleng lena eno ka jing puli jong pi hadien namar ban shu brush up ka ba ba ban shu kum tu kain pilas na ka yang kanong rim ka bam klan shu tak pu syara airong
kahap no ka tukarong ka fit no de ka yeng bade ka senjor no te ladang iri klan na do ka long yeng kamut ka long ka ka babat kata halor ka education and request yang kerpat lada kini hikai ki don hang ni nagaliang sa group mo ngan si ubatay kendian pi ki buan haban keren tambang kwa ban pensdam kata ka program andre ka program ka ngadon buan haban ong hakabiya de bedingkong ka education hakaliang education kalong kata naman menta bakar nega ni NDP batmai kata ka National Education Policy batmai ke insist bab kino hikai ki deban hikai kita ki numericals lene ki number mo ki khulung haduk kan no ki kin bat ndai tang ka bakin hikai kin pensu tu kata konsep ko mga ong naduk mane bat kan sedan ka jing thau kan sedan ka jing thau bat ya kata ka jing thau ki khat ya ka learning outcome lada yo khna uba prasnem udai banang kat ni kena ubalik kelas 3 dia benang kat ni dia mentang ke sarkar kan strict baik kata bat ngin pej baki kena jengi ngiduna ke foundation jangka jingkhet te na ta kada bon ki bamshim science ru ndakila lek cheki kelas bahe ki drop no ya ka jing pule ru teng teng namar baka kam klan kata ka foundation kata di number 1 ka bakordor pada nalor ki jing kita ki bangaong ya ka hakabay dai berka jing nang jing start nek puli putih kabakam koridor shushu kalong ka jing sa jing klan mo ngide ban long kita ki breu ki basai baklan bat ngash ko aban share I menteri bat ngai dang ye lik menaki ni ki sngi siapo satai syam thain mo kret mo shawe satai siapo mo mi ti hang tu runga kren nomor bahang ni bon bhaki long keme ki khna samla ki self help group ki jongi ngam tip asyang ganwadi ki don ne em hang ni ngakermen kindon namar belai bang ngakwa ban ong ipi kini kena samlar bebon hang ni ki sendrang du barbor ngi da kren phang ka site ka klan ki ong kadika kam kan thai mjudan bawan ngasis men hakini ki singir ngakhat ki press ngong alingan kren bat fish phang ka health namar bang ngalong concern lan ngalong ngasngokya ba ka jing jang ha banyo iba kibun ngi bun ha kita ki jing bangisem ha kaliang ka jingkia te kebaning kong kalong nado ka sngi bapun ni kelung ha ka kme sngutu pikirang baru namar ba ngasim yan kalat namar pia bun kirang bahang ne bat penye pen sngutu lem bat ngin request ki doktor na mo plang kin ai jing hi kai ru ya pi kirang ba baro bangidan kam man yo ya ki ke kemi kun bat ya ki kelung ki bangi ka ki basai baklain Chip,